HANM South Khasi Hill Soara haka khatratrik benai bapra arhajar puar haka jingalam Presiden ubak sha nongrum kala let jurep ya kasurok na mau jrong sha soara kabala sa teng bat da kajinge trilang USDO PWD Road soara la pentikena bahakini hindiat sngi on sedang traino haka joko por ka senglakan tu USDO baya kasurok kata halowa soara kabala dep siang bat kabala dajat no badai ban siang biang yaka kaseng ru kala ai da kakerwo ka pasai sha kontraktor bakane kajing tre kam dei tang kajing mento yo u re ya kaseng ka kermen hi bakasuro kan ai jing mento ru ikinong le nong wan hakate ka thang HNM South Khasi Hill Soara ai khublei Kajing kan thup no ya ki block resource but cluster resource persons ha ka kanhon ki non teaching staff ka ba penyo alang ki jing mentoy sha ki nong trei ha ka ba day but ka TADA HRA but ki we de hadu mo jrong but ha ba de ba kani halor ka jing ut jing nam ki pai ba ngilawan ban jurep but ngilap ba ka don ka jing bu teng dan ka jing penslam ban trei kani ka surok rei ha ka jing wan but ka jing train kan but SDO ba dipek ya kani ka Soara Division Road ni sngotanat sibun ba i la ai ka assurance ba tah kini ki khendiat si indirect no ya kini ki kontraktor ki ba ban trei ba ki ban trei no mars na ilat ka beneng but ka surok saisien kum ka kerwo na ka seng ni kwa ba ka dik scheme ka ba khat ar krur tam kan dei ka jingmen toy om tai kontraktor dei ka jingmen toy ya ki pai ba nong lek nyawan kham tam ki nong nadu ki nong trei sarkar kinong khai kinong le yo bat kum ta ter bat sagoi ka khubor kalong ba hakok niu i ya kanika surok kapala det siang dang ha kini ki chenjat banai hang ni ha dong school kapade ka lower Soara kaladon no ka jingjulor ha tu ka surok tina kalian jungi layo bani keren di SDO bat isnotonat bat ida ai ka kitbok kirang hiru ye iba ilong iba kloy bani trelang nomor ba i la ai ka assurance baya ka tu surok kontraktor ki bade ban trei ka tu ki ban trei biang sai sien khanang ba kalek kawan ki pai ba kan long ka baya bai ti